Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Nyotrep Youth Council kaladawa nakatanat pulit ban kem mardo riki arngut ki ba jela ki bakentho ya kajat benriu khasi haki rensan yather padba. Hakasi balang ke HYC kala ujor ijahar sha Superintendent of Police ke East Khasi Hills District uba Vivex EM ha kabaide bakajing krednjot kite ki brio ya ki longkme khasi hakarensan yather padba. Habakren chikinong thok kobor uba en lang sawian education secretary HYC ulay thu uba uway uday ubala tip kerteng kum umoskan udin ubade unong shongshnong jongka Hujai district Assam bat umumu mumu ubana golaghat merapani Assam shu ulay thu bakajing ujor FIR ke HYC ya kite ki arngut ki brio kadai bet halor ki durki bala saphyang bakite ki arngut ki brio ki lakren ya ki kentien bakum kajat benrio kamla ban pediang ulakan tu ba katanat pulet kadai ban thuet bat kem ya kite ki brio ki badan kti ha kaban penbut nam ya kajat benrio bat benrap balada katanat pulet kamle ai kaseng kala berngem bakan sashim da ki we ki senjam ban pentikna bakum kite ki jat brio kin ngat ha kajing penchitom ki bor jongkaan nakaliang jongka Nyotrep Youth Council sakmi ta ka janmiet gilawan ban bu ya ka FIR SP office ka yulio ban sakmit khmat jing SP moi bade jing discussion Vivexium ha bade bat ki artli ki video ki bala saprang stat ha ki densan ki social media ki bade ki wei ki argut ki content creator ki bade nang khina po kajala Assam wei u kerteng muskan udin bat bade unong seksnong jongka Hojai district Assam bat wei pat u bakerteng u mumu u bade na golahat merapani Assam ka jungwan jungi kom ka HYC ban bu ka jing juar menta ka singi hakmat jung SP jong is kasel kalong halor kanong remba atkom ka video ka bala sakrang stat bat ka ba ipat bahi ngai ilai bat la sakhi dala ki jong ki khmat ba kini ki arut ki brio kila keren kita ki kentien ki pomla bat priang satya kom ka jat benriu ba kini ki arut ki brio kila kentho haki babun ki rukam ya ki longkeme ki jongi ki kenthai samla ki jongi ba kita ki samla ki kita ki longkeme ba ki kenthai samla jongi ki de ki kenthai ki ba na ka jat benriu jongi ki de ki kenthai ki ba dan bentah kita ki kam khayimet ya ka ba nginumla ban pedang dan lelei ba ki brio na bar kinwan ba kerenjot ya ki longkeme ya ki samla kenthai ki jongi nalor kata kini ki brio kila krenro ba kenthoru ki samla jo ka jat benriu ba ki de kita ki nong penkulmar smong ka ba kilong ba kajudan man kapuar manusnem kata ka jing sya penyap jong kita kinon tribal hangi hapo kajela ya ka bana kaliang jo kasang ngimlawan pedang ya kata ka jing kentho bat ya ka jing keno jo kini ki barjela ba kum ka jat benriu kum ki samla jo ka jat benriu kini ki samla ki benang keti bat penyap ya kita ki mensim boloi ani ki bomdan ya kata ka mensim sngonam para brio kena kaliang kasang ila bu kini ki jung ujuar khmat jing SP office susu ngan batairo ba kini ki brio kila kenthoru haki bubun ki rukam mentang gidi ki mentah dengan pensyaro dan ka jing tho ka juki kelong ba kum ki senrang khasima hidai ki senrang ki balakha ni nai ki kimi ki jungi ba ngimdan ya kita ki pa ki bapura ki kini ki bri ki anut ki contract kita kelong ba ki kimi ki jungi ma thai ni yangi ki khun kham tep ukpa yong susu kini ki barja kelong ro ba ki maki kila dap banyak tia bat bungut kilong kemi khasi hangni ko na kajat bendeu khasi jantia hakaba kila kani kala penbut nam keleng yaki para do persam jungi khamtame ki samlah bat kilong kemi khasi ki jungi uni weru content creator ubrai umumu na ka golahat district hakwe ni ki video viral video ulakan tho ba kitu ki kenthai ki bana ke red light area hangti pa Guwahati kompani sakhi kadan kawai ke red light area ka ladang ngam bakla kare ka snang ka bakartang ka Ganesh Guri di sakhi yang tu ba ka Guwahati kare kawai ni ki red light area Ganesh Guri kade ni kawai ki red light area hapo ka jela Assam ni content kita ulai churu ba ki ula keno iki samla khasi ki jungi iki kenthai samla jungi ma baki dei maki ki bawan ban ek ta ka bisa sangti hapo red light area handai ka bala hari ki pinbut nam siu pat ki kita ki samla lani ki kenthai ki bede ka jaj bendu Assamese ten nagalian jo kaseng kum ki ki jing ki tho nginumla ban pedang dan lelei bat mila dawa naka SP office ban pelong ya ka jing toket ban kem mardo re kini ki brio nagalian kaseng liyo ban kren bu SP namar ban ka kapor kani kamdai kasin bakum ka jaj bendu ngibu ki jing ujar pasha ki barjela ki bekrenjot ya kari bat ka jaj bendu ko cumi
kala bun sien wala la rang ambak lagi dan ki phongot ki barjela ndai tang po jela Assam ila dan ki barjela nang thina po bes Bengal ba kiwe ki jela ki bla kran dan ya ka jat beriu ko jungi ba kan thua lai ko jat beriu ko jungi ndai habang iba ki dan ki samla ki ba mi ban fal ki FIR ta ka FIR pa sujano tengi nget skam bangila kran da ka basai ba ka sokar kare ban kem mardor ban pit kena mardor ki beriu ki badan kti ban kan thua ban kenua ki rukam bepher pasal ke jat beri ku jungi hakane kesin ka bamta ki de ban sakem wala da nak liang juga police department kam sakem ni nak liang keseng bin sa simpat ki sinjam ban pitikna begini ki brio de ban sakem isngoro ban ke thoa dan ke jungi ki ma jong biwe ki para sang balang ma leling ba hasil student union ngi iro padang sen ka dan ke jingklumar ya ka ba isngoro ban ke thoa ke sokar jela ma ladang iba ka dan ke jingklumar hangi hapo ke jela ka jungi ka sokar Meghalaya kalhap ban her sa Assam malik pan map pingi sakia kisnam kamde kasian tengah pemerintah maka sokar Meghalaya kahap pan nipan pan map saksi sipo nong ba waki kibon ki jingja la ringi pej hapo langpi la ringi pej hapo mukro la ringi pej hapo lapangap kibon ki para doa ki para Islam ki jungi kisah thambon na kapor rega basungsi kalong ba umdai ka sokar Assam kabuan ban pan map hangni hapo kanong ba silong ringi iba dai ki minister ka jungi ki bahap balik bikin seti pan map haka jaka ba maki pom ka sokar jela kemudian ka jingkit kle ki para doa ki persnam ki nong susnon juga jela ki di magi bandawa ya ka sokar Assam ko mat panmap ya kata ka jingle thom ka jingle bor ba ka jing thombor joka na ka por di paipa nong susnon hapo ki bodar re de snusi bagi ba ka sokar Meghalaya makahi ka hapal lej ban pendam ban hap ban panmap wat la ki briu jungi ki ya sya thambon na ka por re tang ka ding kesin ka bamta lesi ka dan ka jing mo ka bolong ba yimla ban pedang yimtep menu ba ki bodon khia ka kam thambor re ka basusi kalong ba iro ba ka ndai tang ki pardo persam jungi ba sya thambor ma ngi ba ki di local tax ki diki tourist taxi association ka dan ka viral video ka bala viral hade ba ki diki si ba ki nong ka mai taxi ki ji ha ba ki export nong ba gawati ki sya thermau ki sya penpat ki kali hendrai belai ke sokar Assam kaman ban panmap hani hendrai belai tang ka sokar Meghalaya ka bali panmap kani ka pani ba ka sokar Meghalaya hapo ka jinglam jo ka sokar MDA kadai ka sokar ka basa control hanu let's say kadai ka sokar basa control remote how chief minister jong ka sokar jela te kom ka sangi ni penram jo dia kani ka attitude jong ka sokar ba ka pani ba ka sokar jela hi kamdan ni ka bor hala di hendrai ka bor terkam juga ka bor sisa jo ka la sa control da mandur ki napa nabar ka jela